Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor baman tagasngi. Hadian baka Sarkar India kelapan pau biang ke jingtmu banti ya uranium na keleng jengka Southwest Khasil District bakampat syam lapan dam ya kaplan banti ya uni umar po khendau na gini gitan kumpa kelapau kilat pathai khubor ha unai Julai arhajar arpuan. Mentagasngi jengka laitrik September arhajar arpuar ka KSU jengka Southwest Khasil District kalalum langi kinong elam shnong jengka dong kathan tenai kabadan katu katni kilometer na maugerwat Southwest Khasil District ban pinsngawi ka jeng persya halor ka jeng temu jengka Sarkar India ban klong ya umar po khendau na gini ka dong kathan jengka Southwest Khasil District. Ya gani ka jingelang la pelong ha kasnong tenai ka beri ka we kasnong ka badon ya uni umar po khendau kumba ka Sarkar klapen mi ya ki kerteng snong ki badon ya uni uranium hapo jong ka Southwest Khasil District. Ha gani ka jingelang na ki babun kinong elam snong jong gani ka dong kathan kilawan bani shim benta ha gani ka jingelang bat kilapen pauru bagi persya ajori ka jingtmu jong ka Sarkar banti ya uni umar po khendau na gani ka snong tenai. Bar kawe ka sur kila kren bakin ay ka jingkersyan bapura ya ka seng KSU bat ban ya trailang ru bar ka KSU ban persya ya ka jingtemu jong ka Sarkar banti ya uni umar po khendau na gani ka snong bat habaro kawe ka district. Kadau bapa penongi bengin persya ya ka jingti uranium nomor ba ngilai ila ban ong ba agane ka dong ka than jungi petang ya ka than tanggato ka than mo thaba nombak jenren yang jing syak tak jong ki breu na jing le tang ya ka drilling ki bun ki breu tu ki long ana na jing tak jong ka be jong uranium ki bun ki breu ki yap ki yo ki jing pang ki belai pujat na jing te ya ne uranium na kata ka daw na kliang jing om tang bang yu itang to nilai ngila sakiro na ki wai pat kiri ki bala ti yo ne urem ki jing syak ta ka bahadu kata kadu ba omlong su ki biro ban song snong ki to jaka haban pengkriya sno ki te kan no tam lai hang ne kumbang ilayo jing tep kat kum jing ilayo jing tep ngli iro bak Sarkar India pun pawan deus paton udan ha ka area te lada ti yo ne mar ndau nalar ba kan ka ta subon ya ka jaka khamtam kal RB ke bami nang to ki biro ki badan hang ne kin syak tak bikin mat sibon ki jing kin mat sibon ki jing pang ki stam bagi ka bakam tam ni kumbang anu samne ha ka nombak jeden ki dan sibon ki bre ki balang disability rado kana ga klimat kumta impat yu ba Sarkar kale what is disability sarkero Sarkar kam semai de nak ta daw nak liang jungi skam ga nongrem nim kwa ba ki para jungi nangne ki parari jungi nangne kadang katanya kinmat egeju kijing kinmat egeju kijing pang kijing stem lai puja kinmat egejing do no juga mensing bu kodar na kijing ti yo ne uranium na kata kadau na kaliang jingi ye ngarang ba ju ban persya yo ne ti ya kijing ti yo ne uranium mat harkit hodang ngin mai lat hiru te kompe pun pat hajar pengidon lang ta hakana ka jing alam dia kendo lang jong ngi kum ki ramba jong ka dong ka thai ngi sneu pha bun ha bang ya kendo lang ta akne ban lum man lang ka daw ko ban persotho ya ka jing ta jong uranium ha ba ka Sarkar ka temu ya ka ban wan klong wan te na ka ne ka area ka dong jungi mu khantam ha kasno tanai te na kalian jungi kumpi nang yalam snong lam thau kadong ka thai den bangi yosngong yu babon kilak patai kubor ba ka ka ba unai urnium udon patta ngim snotenat ya kane bat ngidon kajing persya ka bajur bat klong yu numar umar ulong penban ka be bat ka jing tem ya ka dong ka than ka jongi te nga khot nga wer ya ki paiba jong ka dong ka than baro knamba kan nomlong ka jing do na ka daw jong ka jing pen yap tron na do ki jing thong jong tap ki jing ri jing do ki do kha do wa ki khau ki tap
bat kam tong ya ka bakta ya ka mensimbreu jongi dengan kentu ngakot ngawer ba tongin yang rangba lor kan ka phang ba ngemde ya ban aila dan ban sha ya ka jiktemu ka sarkar ba kan wan ban klom ban ti ya une umar ko khendau hoj ula panong umar ba kodor ni ulong hejo por u ka be ban peniap ya ka dong ka than jongi te halor kane nga kentu ngakot ngawer ba tongin ya trelang kum ka dong ka than ba nginom sha nginom aila ya kena kejik temu jong ka sarkar te halor kini jing pa tang kata ulai subo nga ku way na kinong kam jong kan kasno kanay adin bang lay ini na kilat patay kubor mat na social media ma kakting jong kan kasno ka jongi kalapau kum ka way na pdeng kasno nga po jong ka Southwest Hill District Makedonia utau uranium kumbahan rius pakton te nadu te kapor kidon kajing sukya kabajur ha kaba kadon ni kabakum kata te nakliang jongi tingin sekren terei ngapulpau ba ni don ni kajing sneu persyak kabajur lemar bang tip bang une umar pok kendau udon ni kajing kata bakrau nagam ta jongi ta kadong katany nagam ta kari berkajan beri barok kawai ten kadon kampat yang i kum kadong katany bat ngekot bro nadu ki seng samla ki seng bahalang ki longmi ki longpa barok ki bahap po kan kadong katany po kan ka hitany ki jongi bakadon kam yang ibangin yang teli kawai namar lada kadon kajing persyak tang ha kajing sneu jungi lajong yo kadon kano ka jingbon sneu yang menjur lang te lesti kampoi shano dengan sneu ban khot lang yang baro nadu ki nongkit kam snong bat baro ki badon ya kajing sneu klik ba yang teli kawai lagalong kano ka dur bangin persyak yo ne marpo kendam te ta tengah snewan ai blai yak ne ka por ko kodor yak bakum ki nong ki kam snong sen balang kam tam pesu walai ban perlong ikan ka meeting ban lumlang yang i ada por ba kanong kajing sedang yang i ya ka bang yo yak ban ya pleu jengmot kum nongin lek bat hagno ko kom ngin thau ya ki lat ti kum kajing persyak ya kena am